Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Nginwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Namar ka jingle menti jong ka sarkar jilla halor ka jingdawa jong ki Asha ka hanyotrep Achik National Movement Ribhoy District kala ay ka jingkershan pura halor ka ni ka jingdawa jong ki Asha da ka badawa ya ka sarkar bakadei ban sevdepno ya ka bainong ka badangsa bad ka bakidei hok banyo kumban supunkan mau hangni baki Asha kila ay poru tang sitayo ya ka sarkar bakan pun urlong no mardor ya ke jingdawa baraga ju ko por kila berngamru ban sange traikam no sisendon lada ke sarkar kadang le menti halor ke ni ke jingdawa jongki ya ke jingkersan ke bapura to nagalian ke jungi ke seng SNM Ribhoy District agar ke sini ni wan syahmat aga nagalian ke seng nilai di ya ka kuba ka ba nagalian ki Asha makimyo ya ka tulop nadu usnam hajar khatar hadu mentah nadu arah hajar khatar hadu arah hajar kuwai kinagyo tamar sitenge ta tulop badai na kadau nagle kaseng ni don ya gaji sokya ba balai ka sarkar kamla ban siu ya kata tulop ka ba ki Asha kide badyo hok ya ka tulop ka jongki namar ki Asha kide tuwai ki ba trai sutom khamtam hagane ka por jong ne khlam COVID-19 ni ba kimyo thea kimyo dam hagabane khun yo ne khlam COVID-19 hanrai ka ba isolongo bat isol khya na galen ka seng galong ba nalor ba ki trai sutom ka kam ka jong ki ka sarkar kala la pentrai sutom ya ka kam hanrai kat ba ya ka tulop kimla nak sulur ketulop ke jongki kalong tang arah hajar hendrai ka balengok pat ba balai ke sarkar kamla ban siu ye ketulop ke jongki dai nak kadau na galeng keseng ni ai ke jingkersan ka bapura ya ka MAWU ba lada ke sarkar kam siu ye ke ketulop ke jongki na galeng keseng ru ni kloi ban ai ke jingkersan ka barat ba ye gini ke Asha jong ka state Meghalaya ke jongi namar ngioi hai tulop ibarit handai ke government kam sem lasiu ya ke tulop ke jongki kanai ka wanra ya ke jingge haka hing ke sem ke jongki ni Asha namar ngiu iba ka kam ke jongki kalong ka bakhya adu kata handai kat bai ke tulop pat kimyo ngi penramjur ya kanai ka sarkar ka pamenta bat kumjuru ya ka sarkar kongres namar nadu usnem araja khatar hadu menta ki siu tang siteng ya ta tulop ke jongki kanai kadai ke jing banbeng bat ke jingle bai ya gini Asha naga sarkar Meghalaya ye kerpat saka sarkar Meghalaya ba kide ban siu no mardor ya gini ka tulop jong gini Asha habaro ka state Meghalaya kumbang yo jingtip ha gini ki por ba ki yakun yo COVID-19 lai ka sarkar ka ai tang 1000 tangka namar ba balai ba ki yo tang 1000 tangka namar ba kimyo su pantrai ya kita kiwe ki kam ki ba ki shak trai dai nata kadau ya ki Asha ki lasiu lemba ka jingtrai ki jongki te ngene ka por bodon une khlam COVID-19 kimyo su bantrai kita kiwe ki jai kam bat kiyo tang kata 1000 tangka ngene ngi penramjur ya ka sarkar MDA ka ba sensar menta ba mardor ka dai ban siu dat no ya ka dai ka tulop jongki Asha lemda tunta na galeng ka sengro ni kloi ban mi syakmat bandawa ya ka hok jongki Asha ba ki dai banyo bat sakawairu ipwa ban penpau sa government balai ba kamla ban siu yang tertulong hato lada kiamale di minister kindu tang sibla yang tertulong kai ka jing sngeu ka jongki khamtam kini ki Asha le nadu usnem arajar khatar haru mentau arajar puai kimyo yang tertulong hendrai kidaya sya ikata kam kidang trai de sul thulam na banta kini ki Asha ki bala trai sutom na banta ka state kan sapoi ka por kumbang yoi naga statement ka bala penmi lembaga MAWU lada gini ka Asha kin sange prekam habaro ka ke state kai ka banjai ka state Meghalaya hakum ka ka por bagi khun yo ne COVID-19 namar ki Asha gini ki frontliner ki batrai hakmat naga benta ka sno ka thau bani khun yo ne COVID-19 te lada ki Asha ki sange prekam kai ka jinge ka wanra ya ka state hibro kawai dai nak kadau nagaleng ka seng kawan syakman ban penpau ya ka sarkar
bang ada ban siu no mardor ya ka tulop jong kini ka asya lem da kunta na gale ka sengru nyimban se ban sim na kiwai pat kilat lenti bangin ai ka kersian ka bapura sa gini ki Meghalaya Asha Worker Union.